Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka Quincy Dora Singli ka bayo hakadan ka pra hakathup top 20 haka result SSLC arja apusan ka bapuli Sacred Heart Girls High Secondary School ka laong baka klamnet tuition ya kanu ka subject handai ka krehi da ka basngap ya jing hikai kino hikai ha school bat ada ka shim jing e ka pha ya rap haki henman ka Quincy ka yo shis pa mark ya ka mathematics bat khanai pra mark ya ka science kale thuru baka puli kot prakanta shisngi bat ka kwa banet puli engineer hadin bla pass jaga class 12 ka principal jong ka Sacred Heart High Secondary School kale thu baki don language ki khna na po ka school ki bapoi ka top 20 kumta ka laong ba ka ni ga jing treshitom ki nong hikai bat ki khna school kale thuru baki don chispa khat prangut ki khna ki bai khoni ki exam bat na kini chispa khat sangut ki ba pass bat language ki ba fail kini ki language ki khna ki ba yo top 20 ka school ki kan thop ka Quincy Dora Singli ka bawan hakadan ka phra ka bame yaine kharwar ka bawan hakadan ka khatsan bat ka daphila saras imli ka bawan hakadan ka arpho teng jonga ka dei Quincy Dora Singli bat nga pass na Sacred Girls High Secondary School nga sa ha maulai mudat ki mjan also kmen e bangayo kini ki position ta ha kini ki exam ta snam but ai ngun ko e yub dei bla dia dai ngam mentau senam berosi senam lain ke jing em yang but iki no hikai ke hikai yang ana do ka por bangang reda ngang le ndu nursery ba hadu menta ki ba hikai ha por class 10 I mei paru ki ba ai mesti menga bang le ba ni ke exam tau senam but iki sister ki principal ka subject ko ya bon marks ya ke ka maths ka boleh 100 maka science 90 yang ni science ni prepare hina tak na school ni tuition ru ya ka science ba maths nga prepare hi nga khamne tuition ai kana kono subject ru ta ngak bhai ki jing batai jong ki no ka school but dang da jing dunai ai nga she phai rap hi hin man jonga ikete de kong mo halo ka jing the na pi ya kan exam matric no kanu kanta sisni pi pulut por ban the ka kot da la wan school ai nga she shong kai ai shwa hadian nga sa krakam to san kan tai ai da wan school hadian bat men step ru lai kan tai kumara sisni ga along ka dong ko ka exam pra kan tai si phang ta si mon kala da pi ko pin ho exam đây là thông dụng phi lại thành school one check mặt là thì là right in life da ang yang late 11 12 siya hadian nga sa late puli engineering minta ni ha skat boys I tiang adap da kacing sokman bat ngai ngu nang kong ayo blay mo namar ini di barit du teh ngadon sangut ikon kita ki arnut ki latrai ti basya arab ini ya kamat basan sudah tu wei pun senrang baat nama utaru de no hikai mats lalai BC la di usai penerap lang ini kan haki por ba im suthu untuk bay arab na school tengah ti ki kon ngam jubu tuition barok sangut wei la la BC wei la BE kita ki latrai ti wei udang pule ki ku mini telong tang na kajing hikai na school kajing minot hayeng long ni ai kapor ka babyang te I bain kra kor khsla kan hayeng teng angu e yo ble hin kong ke ru kajing plila pentiu bana jrong ni kini bat kajing arab angu e ngah hikai ken ki ba ka foundation jung inga so tho de na du badang ret ki byang ma kino hikai jo kas ka hat gel kan na du dang ret ki yo kajing hikai ka babyang ha bar khoj ki subject te hang ni ki hikai na du ki akor ki burom long ki byang lot anok sedang takdang ngi stunat kan baki khod ki lai nang ni kan Paljong kani ke school Sacred Heart Girls High Secondary School ha ka ba ningkong hinga ko aban ai ka ngo kadam yo blay ba bala kar khu yani da ka bang yo aki light liki rang holders badro I we na pdeng jungki ila yo ya ka highest percentage ha ka match tengi yo ya ka rang holder ka ba phra ka ba khatsan bat ka ba arpho te kane kade naka jingtrestom ningkong jong kino hikai badro ki khana school hi tenga aingu ru ya ki kmi ki pa jong ki khana school ki ba lai rat bat karsha ne ki banyo ya kane karang te khuble shibun nakam ta kinong le bha badro ki ba doi bat karshan ya ka school bat ya ki khana school te sanang ya kitbok ya ka school khnang ba kiweru kinyo I ya kanuk sa bah jong kini ki kun jongi ki pala la ban pen pas bah ha kani exam
Boleh shiba. Iwe di Quincy. Iwe ba me yaine but ba pin la sarah. Te menta ki kena kimla ban poin nomor ba kade kasnisti te ngai skamba kinsawan mi hakini kisi let's say kan sodesi ningkong nes ngibar te ngakit bok kerwang ru ya kini ki kena jongi ki bala le bha kenang ba kinang yai le bha nang ne shakmat o ki kena ki ba appear kan exam ki dan hadu shispa khat prangut te ki ba pass lut ki dan shispa khat san te laingut ki bam lai te ka percentage jong ka school hi barak away ke dei khandai punyo point 100%